Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ki kmie ki kpa bad khamtam eh ïa ki samla pule ha kaba hynne ka sngi ka Eastern Ri Bhoi College kaba don ha Sohraram jong ka Bhoirymbong ka la ïoh ban pynheh ïa katei ka college da kaba plie paidbah ïa ka kamra klas bathymmai jong katei ka college. Ïa katei ka kamra klas bathymmai jong katei ka college la tei lyngba ka jingïarap na ka Special Assistance Scheme 2015-16 na ka KHADC, ïa kaba la pynmang haduh 10 lak tyngka na ka bynta ban shna ïa kitei ki kamra klas ha katei ka college. Haba plie paidbah ïa kitei ki kamra klas bathymmai ha katei ka college, u Bah George B Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la long kum u kongsan. Ha ryngkat ka jingdon lang ruh u Bah P N Syiem, Chairman ka KHADC, ki nonghikai, ki samla pule, lem bad ki riew rangbah jong ka thaiñ bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ki la don ki nongpynïaid jong katei ka college kiba la ai jingkren bad kaba kham sngewphylla ka long ba wat haba ki la ïoh ban plie paidbah ïa kitei ki kamra klas, hynrei ki la pynpaw pat ïa ka jingsngewkhia kaba jur namar ba ki la ïakynduh ïa ki jingeh kiba laiphew jait ha kaba pynïaid ïa katei ka college bad kata ka dei namar ba ym shym la don ki nongmihkhmat kiba la shim khia ban kyntiew ïa katei ka college kaba dei ruh tang ma ka hi kaba la ai jinghikai ïa ki samla pule ha katei ka thaiñ. Ban ïeng ha jong ki kjat, nga trai kin sa mih bun dap ki jingkylli na ka liang jong ki bor kiba pher bapher kiba dei peit na ka bynta ka jingkyntiew thok pule ha ka jylla hi. Ka history jong kane ka college ka la ïaid ha kata ka bynta, ngi la don ki riew rangbah kiba la kyrshan met bad mynsiem haduh kane ka sngi na teng teng na ka jingkynshew na lade. Ngi sngewthuh ki nonghikai ka tulop kam biang ha ki, ba kim ïoh ha ka por kaba biang. Ki tulop iba dang rit. Bad ha shipor ne ka jingkylliang principal ka la jur bha namar ba ym don ba lah, ngim lah ban ïoh ïa ki briew kiba bit. Ba ngi sngewthuh ïa Kong Priscilla, ïa Priscilla, ïa Priscilla namar ba i la shimti ïa ka kam ka la bun snem. Bad ha ka jingïashong pat de ngi hap ban pyrkhat ruh ban pynkhlaiñ ïa ka governing body ka jong ngi. Namar ka governing body ka dei ka sur, ka dei ka bor, bad ka dei ka mynsiem jong ka college, ne jong ka skul. Bad ngi kyrmen ba da kane ka jingdon ryngkat jong ngi rangbah ha kane ka sngi, khamtam ka jingai mynsiem dem jong i Bah Pynshai Syiem bad jong i Bah Banteidor Lyngdoh, iba mynne hapoh ka khmat eh na ka bynta ka jong nga naduh mynshem snem ba nga shimti kum u MLA jong kane ka constituency. Namar ngi la sngewthuh ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi mynta ka la donkam shaba palat. Namar lada phi shim ïa ki skul kiba don hapoh ka Eastern Ri Bhoi hi baroh kawei ngi don 200 tylli. Bad ka kumba ong i Bah Pynshai mynne ka quality education. Ban ai ka jingshakri kaba biang tam na ka bynta ka thok pule kaba bit tam, ngi hap ban wad ki lad ki lynti. Mynshem snem ngi sdang na ka bynta ki skul. Ha kaba ngi don kawei ka meeting hangtei hapoh North East Regional Institute for Education, ka NERIE kaba don ha Umiam. Bad ha kata ka por ngi dang sdang ban khreh ban wad ïa kano kano ka block ba kin shimti ban pynbha ne ai ki training na ka bynta ki nonghikai ha ki skul bapher bapher. Nga shim ïa kata ka kabu bad mynta kane ka training program kaba ar snem na ka liang jong ka NERIE ka ïaid, ka trai Babu Vincent kum i SI ruh ha kawei ka bynta i tip ïa kane. Bad ngi la ïaid ïa kane ka training program ha man ki skul. Namar ngi la ïohi ba ka hiar ha kiba bun ki report kiba ngi ïoh. Mynshem snem 2018 ka don ka ASER report, ka Annual School Education Report. Ha kaba ngi shem ba ki khynnah skul kiba shong class 5, 50% na ki kim lah ban pule ïa ka kot class 2. Kata ka dei ka jingshisha. Ba la sngewthuh ba ha kawei ka class un don ba kham shalak, ba kham stet ban sngewthuh, un don ba pule ba kham bam por ban sngewthuh. Bad hangne ka jingïapher bad hapdeng jong kawei ka class ruh ba la ban pyneh shim bad ïa nujor ïa ki 200 tylli ki skul. Te na kata ka daw ngin la shim ïa kine ki thied ki jong ngi, ïa kine ki tynrai ki jong ngi ha ba ïadei bad ka thok ka pule jong kane ka dong ka thaiñ. Ngin la shim ïa ki secondary school ki jong ngi, ki don napdeng jong ki kiba bun bah kiba khlem pat ïoh ïa ka recognition, ka jingithuh na ka liang jong ka sorkar, la shu ïoh tang ka approval ba kin ïaid shakhmat kum ki secondary school. Mynta ki higher secondary school kumba saw san tylli ki don ha kane ka dong ka thaiñ. Ba kine ki long mynta ki feeder, ki nongai ïa kita ki khynnah skul na ka bynta ka jong ngi ba ngin lah ban pynkiew ïa ki college shakhmat. Hynrei hapdeng kiba kum kata ruh, lehse ngi la lah ban thom shakhmat bad ban poi haduh kane ka kyrdan kumba 20 snem duna ne tam mynta. Bad kyrpang ïa khamtam ïa Babu Vincent Nyanglang, uwei na ki architect, lehse nga lah ban dei u nongsaiñdur ha ka jingïadei bad kane ka college. Bad ngi sngewsarong ba ha ka imlang ka sahlang jong ngi ki Khasi ba ngi don kiba kum kine ki riew rangbah ha kaba ki la lah shisha ban noh synñiang ha jingïadei bad ka pule ka puthi. Hooid, ha ka por ba nga long CEM jong ka District Council, ha ka por i Bah Albinus, shait khot tang Albinus, don ka jingïadei. I la khot ha kawei program ha kane ka college. I la ong ba kumno na ka tu ka scheme buhrieh. Namar ba nga don ka CEM fund. Ha jingshisha ngi ïoh 133 crore. Nga buh mar 3 crore ïa uwei u MDC. Kumba 50, 60 crore na ka bynta ki council asset. Bad nga don ka scheme buhrieh kaba nga ong ka CEM fund. Kaba nga trai lada nga count baroh khoit ka la poi sha ka 34 crore. Ka la ngi ai kylleng kylleng. Katkum ka nongrim kaba ngi ai scheme. Kam dei shu ai madei mata. Wat ïa phi ka college ruh. Na ka liang jong nga kum u CEM hadien ba request da u MDC, nga hap ban justify. Kat ka Eastern Ri Bhoi College kam don ïa ka infrastructure kaba biang, nga sngew it is a must na ka bynta jong nga ban ai. Don ki nong Mawsynram tu ka por ki ong, une uba shu leit kular scheme beit kylleng kylleng. Hynrei ong peit, haba nga long MDC, nga dei ban long concern ïa ka Mawsynram. Haba nga long CEM, nga hap ban long concern ïa ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous District Councils. Bad ha tu ka por nga ïoh ban kular 10 lak. Ba nga la tieng bha ba hangtei te kaba shu hap man ka por ka shuki CEM ïoh kumno kumno kum lait ïa kane. Dei ïa pynpaw ka jingsngew ïa U Blei ba nga lah ban achieve, ban fulfill ïa kaei kaba ngi kular sha phi, ba la ïoh ban tei ïa kane ka college. Mynta